Kaseng nyau trap Youth Council Mauyong Union haka nyau tarik urempang hapo kejingilam usketri uba di yau pniau baru Vice President uba J Sotun kelayo banbat iki khatsan ngut kibar jela ki belawan na jela West Bengal bat Assam da kejingtmu ban letre lekta shikithain maudiang-diang Shillong. Layathu bakite kibar jela kilahir da kabos night super hakapor menstem bat kilatmu ban kiupat hakilai tili ki taksi bala penkrek kerpang ban wan shaw yeki bat hadin baki nong song snong kila ipher ka rukom yai rukom yeng ki jongki marmar kila pentip syaka seng HYC kabala hier bat lab ikini kibar jela persha naka rembai filling station. Haka jing telasi lalap bakini kibar jela kimshim ladon ya ka work permit ka covid report police verification kumju ru ya ki kot kisla ki bala ban pensisha kum ki nong trei ki bawan ban trei hapo kane ka jela bat ki don ru ya ki epic ki bla shushna thok kumju ru ya ki adhar bat pan card. Shushu ka seng HYC kalalap ru bakini ki bar jela kilawan lengba da ka jingirap jong wei kontraktor bar jela uba pentrekam han nigrim bat kila siru kumba sanspa tengka marway haka corona center lane ka covid check gate ka baha umling tang ban light na ka jingsha test covid khat khandai hadin bala pen light suk yaki na ka infiltration check gate ka badon habernihan mentakasngi abangi ngalai jingtip na kinok snong ba kidon ki bar jela ki bayang nia jan peterpom rembai filling station bagi don kumba khatsan ngot ie ki bar jela ba makiru kila suspek ba ki deki kelajat ki Bangladeshi te kumta nakaling jongar ngam penslam hire ban wan page hadin ndang lawan ngalai isya baki don kumba khasan ngot ie kini ki bar jela hadin bangal akeli bagi wan gila itu bagi wan kidon ba bangi wan West Bengal kidon pat ki ba katukan ni gi wan po Assam ti habang akeli ang Malaysia gi ang Malaysia train station Nigrem adon nakajing train te Nigrem te habang akeli ang kumna pila ban jam lang banang ti umling corona care center ki ong bahang ti kimdon ning tibi re la tiblut konduktor ba bot itu ka bos bagi chang maki te bat ki thur ki ong bangi la aisan spa marway abang keli kata te bangi yo jingtip kata keli biang nang ti napo berni check infiltration nang tur ki ong kimdan i bakeli ki ong yaj be itu te nakaling jungi kaseng ni pandam juri kan ka jing simsting jungi niki nong trei jong ka sarkar ban pet nam ta ka jing bha jong kari ka jaj ban riu jungi la dah long kum ni kumut ini ke jingrung ka jing nang bon gini ki bawan rung bean illegal imigran kemut kelak nang bon nang ni skmat ke jing ma kalong kala ap ngi ke jing redon bok ngi don iki nong snong jongi haba yui haba ki lenti sengkin don bok kilong kitur ngakhin ba ki de kim sipai jong jaj mereu mar ki ai jingtip yangi kim ki sipai kari bangin yada la ka jong ka ri ba ka jaj mereu ka jing wan rung kertrap jongi di mandari